Ai kublai ye phi baro akrteng ke jong nong penim jing Jesus Christ. Nagapor sagapor ki bait ban yos ngau ya kino ke jing penkan mau ke jing hikai ki bayedai ya ka Jingrwai sim lani badai ya gaktin ke jong blai ai ngo yu blai bau yalam pengini opan le kata hagane gapor hagane ga sngim mentang kwa ban batai kendiat sapang ga Jingrwai sim ngitip kene ga snam jong ka Jingrwai sim bat lada kalong kepala ngi kwa hiban tip katukan ni ya ki benta jong ka Jingrwai sim hagane ga kot Jingrwai sim jungi kidan sibon ginong thau Jingrwai badi way ne kita ginong thau Jingrwai iba ngyo i ka kerteng jungi R.R.Thomas ne u way ne ki breu ki jong blay uba lasania hage terpeng jong i ba ya kano ke Jingrwai ka bay thau ba ikino ke Jingrwai ka bay penkala la pediang ye ki ban bo hagane ke Jingrwai sim ka bingi ong ka JSM kini ke Jingrwai baro ka ba mai lasna ki don khasau teli idei we ne ginong tho Jingrwai but na kini ki khasau teli ki Jingrwai ka ba mai la thau ki long ke ba kodor sibona bat ki long ki ba don ke jingjiliu ha kini ke Jingrwai lada pipure ka we pa ka we ke Jingrwai ka don ya ka theology jong ka tin ka jong blay ka jingstat blay ka ba don ha ki kentin jong ka kini ki Jingrwai ka ba ila thau na kini ki khatsau teli ki Jingrwai ka ba ma i ila thau ila pelong ki don riu teli ki Jingrwai ki ba ma i ila supen kala na ki wei ki kot Jingrwai sim ya ka ba ki wei ki nong sna ke lasna ki don ke ba ila sim na ki wei ki kot mde tan na wei ke kot na ko wei ka kitab Jingrwai sa ka wei kitab Jingrwai udeu breu ba wat bat udeu breu ba yele sitam ban pelong ya ke Jingrwai bat ni aingo yu blay na kamtaw ni sakri jong try iba R.R.Thomas de way na ginong tho Jingrwai habang apet ye ki Jingrwai jong i na kide ki khatsau teli prateli ki Jingrwai kabayla kompos hi kabayla snahi bat tin bat sur de when ki reustat tho Jingrwai sim bat nyango yo blay ya kene ke jing ai ka jong blay halor jong i kalong ka jing kmen ya ka balang kalong ka jing snutnat naga liang jong ka balang ladangi puson baladangi perkhat bha ye ki nong tho bat nong thau Jingrwai ye don kaman ai ka buram bat ka jiro yo blay namar kila pelut ye ka but ka bor ya ka ban thau ya ki Jingrwai kumu wei ne ki nong tho Jingrwai ya sem ban pelong ya ka wei ka Jingrwai ka long ka jing ai ka ba platam jong blay ban don ka man sim ya sha ban don ka man sim ban perkhat namar ban bo iki kentin ban penyede bat kinut ban penyede bat kisur kalong ka ba sitam sibona baladam day ki briu ki balada ai ublay ka sap ka pagrpang kinom la ban le kata ya ngo ublay na gamta usakri jong try iba la slem la klat na ne ka protei R.R.Thomas lada pio i ki ko Jingrwai ka ba pin pet ya ka ba ya ki Jingrwai ki ba la tho khat sautli bat pratli ka ba la komposi bat nriutli ka ba la translate ni aingo yo blay bat ni dwairo bakin mi shishu ki briu ki jong blay ki ban thau ki Jingrwai ndala dehi bat ki ba donro kapor ban penkalai ki Jingrwai jong ki wei nang ban
penrong yaki hagi Jingrwai sim lada ka balang ka don kam ni aingo yo blay na kam taga ni bat nga don ka jinget ka ni kan long ka kubor bat ka jingtip ka ba mapigi prabnget na ka por sa ka por piju kli bat piju phone ya nga ka Jingrwai ka bukum kata mano batha mano basana bat kom gine ki jingtip ki long ki ba don kam bangin jingtip nagapor sagapor to blain garku ya pi baro ke ba yosngau ya kene ka jintu ya kene ka Jingrwai khat southly ka ba iba R.R.Thomas ila tho pratli ka ba ila composi but rutli ka ba ila translate na ki way pat ki kitab Jingrwai to blain garku ya kene ka jintu yakini ki jingtip kendiat nagam ta ka buram jangu. Amen.